Ka ïing dorbar jong ka GHADC da kawei ka sur ka la mynjur ban phah biang ïa ka bill ba ai por ïa ki rangbah shnong hadien ba la dep ban pynbeit ïa ki katto katne ki mat kiba la phah pynbeit da ka sorkar jylla khnang ban ïoh noh ïa ka jingshon muhor na u Lat ka jylla. Ïa kane ka bill ba la tip kum ka Establishment of Elaka and Village and Election Appointment Powers, Function and Jurisdiction of Doloi, Sardar and Waheh Shnong Act 2015 la mynjur da ka ïing dorbar ka GHADC khlem da pynbeit shuh ïa kiwei kiwei ki mat. Kane ka jingleh jong ka kynhun kaba don ha ka liang synshar ka la pynlong ïa ki MDC ka liang pyrshah ban phet ïamrem napoh ka dorbar kyrpang ka GHADC kaba long ka sngi Balang mynta ka taïew. U Ma Moonlight Pariat bad u Ma Marki Mulieh ki la mih jyndat napoh ka ïing dorbar hadien ba kim shym la ïoh lad ban ai lem ïa ka jingai jingmut halor katei ka bill kaba la pynphai da ka tnat DCA jong ka sorkar jylla ban pynbeit ïa ki katto katne ki bynta jong katei ka bill ba kynthup ïa ka jingpynskhem bad ka jingthung ïa ki waheh shnong, ka bor bad ka jingtreikam jong ki, ka jingpynbeit halor ki snod kha bad ïap bad kiwei kiwei. Ïa ïeng lang ïa klam lang. Ïa shim ïa da ïa sur. Dei dei daw ni ba. Ïoh ïa ki por ba ni ka bill long biang. Ana ka tu por. Hadok na ma chong ma. Shibun ki loopholes. Shibun ki bynta ki ha pynbeit. Tan pynbeit shwai ka. Tan ra ka ka sir ka select committee ni tu por. Ïa hak tu por ka majority. Ra ti ta biang. Mo, sbok ma. Tan ra hei por. Hei por ong ki em urgency. Jadi da wa ka smat. Ko da jan da ki MLA. Da ki head state. Ko state government. Ïa pa smat ïa pass. Ïa ki ka urgency. Man da por ki ki. Sok ta dei. Man da sok ka. Ïa pynai ki district. State government hadien da pynjan ki ar ki district council. Pynjan ki ar ki district council. Khasi Hills Autonomous Council pynjan ki pass ki bill. Ka jingpynjan ka da u plan u chim ki pasok ni ki bill pynatli, u chna ka bill ka khai. Ïa kine ki border district council. Rei jar khat. Rangbah chnong. Nong ri ka si Jaintia wan ki chakhmat. Nei ni daw. Hap. Ban si. Hadien da bun ku kwah. Rami ko thai. Ai jingito. Pyrchah. Ko pynbor government. Ko state government ko ka en rebuild so bor no. Ba sai ko pun ni bill. Nai nga khana bi jingsked ka state government da constitute ka bi ka Jumbo Size Committee. Master Sharma sir, kun nga dei wa ko de pura bi ham jan. Just yo chim ki ka ting ka. Ka di ni ma da da ko slam. Ana da ko slam, ko snya ka di session ko da Master Sharma sir ko ki ar ma ko di. Ki so mo. Ki ar ma sam ko. So mo. Ka pa da hoi. Hynrei wa ting ka un kylla ban ko sa ting da dep leh ta. Ka poi mo, ka poi ban than mo pai. Di man da pai da ka kam man da man hei ta. Ma nga dei ko rom dei. Sa ba ni to ne. Hei be si ding na.